Da kaba pyrkhing ïa ki briew kiba nabar bad kiba thmu ban wan shapoh ka jylla Meghalaya, bad kaba long ruh kum kawei na ki lad ban teh lakam halor ka jingsaphriang u khñiang jingpang coronavirus ne u Covid-19, ki bor district ka Ri Bhoi District, ha ryngkat ka jingïatreilang ki briew na ka koit ka khiah lem bad ki pulit, ki la ïaid bteng ban jurip ïa ki briew kiba nabar bad kiba thmu ban rung shapoh ka jylla Meghalaya. Ki la don da ki hajar ngut ki briew kiba dei ki nongwan shangkai pyrthei kiba la wan na ki jaka bapher bapher, ki la shah pynphai dien noh. Bad ha kata ka jingjurip ïa ki briew kiba la wan na kiwei pat ki jaka, ki bor district ka Ri Bhoi ki la pyndonkam ruh da ki tiar kiba lah ban thew ka jingshit jong ki nongleit nongwan. Namar na ka bynta jong kito kiba la tam ka jingshit, ki bor district ki la phah ïa ki ban phah leit sumar bha ïa lade ha kito ki jaka ba la buh kyrpang da ka sorkar. कहाँ जाएंगे? हाँ? शिलोंग? शिलोंग पे थे। कौन जगह पे थे? शिलोंग? Power grid. Jingkynthah ka order jong i Madam DC jong ngi, Madam R Kuba. Naduh mynnin hi ka la don ka checking ïa baroh ki kali randomly. Ha kaba ngi check ïa baroh ki kali. Kumta sngi ki la ban i ban naduh 7 baje mynstep. Sa don ka checking lyngba bad kine ki volunteer, bad ki health official, te bad ngi ki magistrate, ngi don naduh 7 baje mynstep. Mynta la 3 baje sa i ba ngi la check kumba 407 tylli ki kali mynta. Ngi check ïa ki tourist. Bad mynta sngi ngi shem ba kumba 20 30 tylli ki kali ki dei ban airport, ba kit ïa ki student, ki local jong ngi ba pule Hyderabad, pule Delhi, pule Mumbai. Bun na ki ki wan napoh airport, la dep scan ïa ki ruh. Te por ba ki poi hangne, ki don khynnah napoh Jowai, napoh Khliehriat, napoh Shillong, napoh Nongstoiñ. Ïa ki ngi la bthah ïa ki ba kin self isolation, kin maintain ïa ka social distancing, kum la bthah da government, ba kim dei ban mix around. Kumba 10 sngi ei ki dei ban self isolate lade hapoh ki kamra. Katai don suk kiwei ki tourist suk kiba wan napoh Maharashtra, ki don ki tourist ba wan napoh Nasik, na Pune, napoh West Bengal. Kum ïa kita ngi la ai ka advisory ba namar ba dang jia kumne, ngi advise ki ba kin leit phai noh namar bun ki hotel hi, ki resort hapoh Shillong bun ki khang. Bad kam bha hi la shai ruh kumtu ruh kan don ka public transport closure. Te kan long ka jynjar ïa ki tourist ki shong kumtu, ki hotel ruh bun hi mynta bun kim shah ki tourist. Te bun na ki tourist bun ki la leit phai ruh, leit phai biang sha Assam. Te ka mut kane ka dei ka nang ïaid haduh katno sngi? Te Madam DC jong ngi la ai order naduh la sdang duh mynnin, te mynta sngi ruh kan ïaid, dei kan ïaid ter ter haduh da ai order bad kumwei pat, lehse shi taïew tam. Ba ngi shem mynne ngi lap ki sipai. Ki sipai ba wan napoh Mumbai. Ba don ka temperature jong ki don ba 102, 103 ruh don hi. Te na ka liang ki madam la buh ïa ka quarantine center hapoh CTI Byrnihat ban quarantine kum ïa kito ki briew. Ïa mynta pat ngi leh kumno kum ïa kito, ngi la shim ïa ka number kali. Ngi la keep in touch with district headquarter police. Ïa kaba la buh bat ïa ki hapoh Nongpoh, ba la phah rung ïa ki hapoh Civil Hospital ïa kaban leh ïa ba donkam ïa ki test ni tai.